Kudai pi saisen hakane ka kenti ngakwa ban ai ka jing kai hanor jong kane ka periodic table kan pat kalong ka pakungsan bu ta ki khana ba so class 11 pat kum ta ter henry kane ka jing kai jonga kalong thik tang hadu ka level lane ka ta course jong class 10 ha class 11 pinsanang yai puli banang yai champang shushu ha ka jing liu jong ka jing so thu ikani ngan batai mes isen ka de tang hadu ka level jong ka class 10 but Sloha ban pet ye ini pointer ha kaba ini pointer ibasa ha kaba ngan point hangnya po screen ngan sedang menta kini ke periodic table hi pro kawai ya kini kidei ki elements lani kita ki mar ki badan hangnya po perthai kidan katkum ka kini ke periodic table kadan hado 118 lani shispa khat pratli kita ki elements but na pring kita ki shispa khat pratli ki elements tang khandai pu artali ki elements ki badan hakne ke perthai kata kemut uta khandai pu ar ukut ha u uranium badan yu atomic number 92 but pisa josnoch phang une umar ko khando uranium barbor pisa josno ka khubor apreng kajingele jongka UCIL ka sarkar but kini ki seng bhalang jungi ki persha panti yone uranium nganong mga lada kila banti hakarukom bolong scientific kumba kile sakiri lane ki develop countries sabar ngaru ngam persa henry lada kiti kumba kiti apo jadu goda bakinti hangne apo snong jungi apo wakhaji ngate nga persa sibun ne kini ti kumta hi but yakane ka periodic table nadu kisnam khat praspa ha kaba ki brio basam phanga thopor class bang ban lap yakini ki mar undai ata ki mar po khando yakimar sabar jong khando ru kum ki oxygen ki nitrogen ki gases kumta ter tinadu ki khat praspa asaneng class dang ki brio class dang ban start class dang ban lap yakini but class dang ban penbet yaki ha karukom jong ka table tiki bon ka penbet haswa jong mendelif hendrai de mendelif ubla snaker pang ya kata ka table lane kum yakni periodic table kabangi khot ka mendelif periodic table hendrai ma uru simla man pukut yakani namar parlap ya kita ki mar ki bami hadin jungu data ha usnam khat khandai spa khat lai how we u breu u shampang ko start ba ki khot u henry mostly ula le yakani ka table but la penbit penbiang kumba pe menta but yakani ka table jungu mostly kila khot ka modern periodic table balai ni hap ya puli yakani ka table namar kene kalong kum ka dictionary jong ka chemistry ha ka biate bat kini ki elements ki mar po khando lane ki mar sabar ka khando namar baro kini ki elements kila banlongan simnuk sa hme kum sodium kum potassium kini ki don ha kene ka benta jong ka table ladang ya pat sa une carbon silicon germanium tin kidan ha kene ka benta jong ka table balai kidan kumta halaki jong ke benta bat ngan sabata yopi menta ni dei bentip bayakani ke periodic table la phya ha ki lai benta jong ka jinglong mat jong ki ya kata ngi khot ki metals metalloids but ki non metals hange periodic table ya ki bangla bo da ka wrong stem baro kini ki dei ki metals ya kitu ki bangla iron let's say ngan khot yakane ka rong purple ya kitu ki bangala iron purple kitu ki dei ki metalloids tamot kila pandai shiteng ki metals but shiteng ki non metals but ya kini ki ba ngala bo da kane ka rong jengam ya kane ni khot ki non metals kane ka dei ka jing phya bringkong ka ba ar kam dei ka jing phya andre ka dei tam ka jing so thu jungi ban so thu ya kini ki group but ya kita ki periods nginya phai nang P kene ke group 1 kadon ya kini ki elements group 2 kadon ni kini elements lada ni sim na do hydrogen shadow sapo kamut ni ken bangi penyeng lani ya kita ki rows ki bangi penyeng lani ni khot ki vertical rows ya kini ki vertical rows ki khot ki groups but nakane beringkong karu beringkong hado ter lada ni ya hado karu ka bakhat pra ni iba there are 18 groups kidan hadu 18 groups but larang hen pat chupentia kane kumne ya kita ki horizontal rows
ya kini ki horizontal rows ni khot ya ki periods bale ni khot bale ni bu ya kini ki metals katkum ki groups group 1 group 2 group 3 group 4 namar hakapor bu mostly u define ya kani periodic table uang ba kani ka modern periodic table. It is based on the physical and chemical properties of elements according to their atomic mass. Te bakhatu ka bang idei ban sothu kalong ba yakini ki elements baro la arrange ki katkum ka jingkiu jong ki atomic mass. But nila ba ladang iya no hydrogen ni poiso helium no helium ni 1 pi biang sakaliam kadiang nila udon lithium beryllium hangni di boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, neon. But kumta terter ladang iya. Min salap ba lithium, sodium, potassium, rubidium kini baro kidan haju ke group. Beryllium, magnesium, calcium baro ru kidan haju ke group. Kemudian kini ki lithium, sodium, potassium kipen i ya kipen i lani kipen i ya kata ka jingis serium jong ka physical but ka chemical properties. Kumdong in sotho yakta ki physical properties. Lithium kamdam ya sodium but potassium kini yaki lakhot ki metals. Haka jingim jongi ka baman kasni ladangi osmo metals ni kan mau ba ya una rod u iron rod. Hindrai onde tong iron rod bode metals kini kiwe ru kiba ngalabu hangne da karong stem kini baro ki ki metals. Tingin ya pai pat ya physical properties jong sodium and potassium. Kini ki metals hindrai kini ki jet metals ki bajam hatu kata taba nila ban sukria lani ban su ot yaki da kakti lani nila ban su ban divide lani ban phia yaki anong biang da kakti ti namar ba ki yasliam kata ka jinglaw joki takadaw na bu yaki haju ka group ladang i phai pan sha kini ki fluorine ki chlorine bromine kineru kidon kaju ka jinglaw lani ki characteristics takadaw yaki labu ka ju group kini ki helium, neon, argon, krypton, xenon kini ru kini kita ki noble gases but ki pani ya kaju ka jingi serium takadaw na bu ya ki ha ka we ka group takadaw ki khot ya kane baro ki khot bakade ka periodic function ka bawan na ka we ka group sha ka we ka group but ki don ka jingi serium yang es kam halu hne class tu ya kane ka benta ka bringkong jong ka jingi kai jonga ya kane ka periodic table yang es kam class tu but lada pidon kinu jingkili phila ban kili yang hang tu message box jong ka channel jonga halor jong ka ne ka video ka bang ai ka teng share pula subha like ba subscribe frang ban dubla shishu banyarop phi samna ban ki ba pule kham tam ha class 10 kuble shibun